kini kisengi yo i ba u menteri rang ba jongi u bolong u klik du jong kikam nya khalai lani uta u chairman jong group of minister ha kabadi bat kata ka kam kasino kam khalai bat kiwi ulalet man pelong meeting keleng dari India banya penselur banya penlong ano ya kini kikam khalai ki kasino ki gaming bat kiwi bat kabasongsi kolong wat ha sengi ublei ro le penlong meeting hajing sha kum nong mi khamat jong gejala me khlia ya ka babaro ngisong sarong bakade gawe na ki jala ki bakhambun ki kristan ulade bun burom hari burom shu ya kini ulet banya kendu nawai sawai utrai sitom hadu kata-kata pan kala anno uwut ya kane jinge khalai lajinda utrai sitom kumni ya KLP ngat lani ya ketin khasi ngat rangi la yo adu menom ngimde yo ibo unle kendu yo Amit Shah la sistem tam banya keren ILP la ne ketin khasi ringi shu ibo shulit na kawai ke cakai iu ban shulit ya penlong ba itaki kata ka meeting ban ya penlong i kam khalai bat kini kita